Yero itrai sesi pat ngai kublai pi baro aga kerteng ke batiang tam ke jong ujisu. Te mata ka singe ko abaduan ra shapi ya ka jing itho pau ka ba utra upen I ya nga bat leng ba ka ni ka jing yo I pau pat nga kwa ban aji hi kai shapi khnang ba long ka jing kur khu ye pi bat nga kwa ru baduan ra shipon ke jing pho sneu khnang ba ha ba pi pho sneu pin sneu tho ya ka jing mut jong ka jing pho sneu. Te ngala yu I ha kata daurun kiang lo don utau so ubala men saujur hadu kata-kata tang ba udang impat bat ngapat ngara ite ikhlung shinrang habang ra ite ikhlung shinrang te ngakumbu no highway jaka pada habang kumbu highway jaka ngaklem ra shu halade bat habang ngamra shu halade I or ken ite ikhlung bat habai or ilamong na ne na po shintur bat ngala shim ya I ngala tap da kajing singau si ka bakrau ba ngala mare kata surok ka bolong khoruk khoram bah kata surok tenga poi shita shiliang bat habang poi shita shiliang ka eka baja ba kidon kita gibreu laingut itai khlong idang don tang henriu benai henrei wat haba idang don tang henriu benai ilalat ban keren bat ipan ya ka pistol lan ka gun ipan na kituki breu ki ong aine katuka pistol ka balong kum ka gun katu te ubat no ma uken ubat no u hakmat mangang bat itai khlong kum tu bat itai khlong bat ibat eta ka gun bat nga kendet no hi kum ta te ngala kali na utrai ong kamut ayu try kani utrai ru u yatho ya nga wang ba uto ukso ka thau yo usaitan ubat don menu ha ka jing em ka jong pha hanre leng ba ka jing long ka jing em ka jong pha ka ba pha ba pen singo bha yo ble la pen men sao yo usaitan hanre wat la ka taru uto usaitan udang im ka e ka jing mot ka e ka taka ka ba nga ngale ba usaitan udang im wat haba ula men sao jur hadu katu ka ba mon ba ipop baret kamu usaitan wat haba dan bor shuru udang yohi ban chong ha ka jing em ka jongi bat ka e ka taka pop ka ba nga ngala ha ka taka por ka de ka ba nga jumlin ba ban yar kita ha te ban rakhi ka blong ka pop ba rakhi ka long ka doi ba henre ka jing kita ha ka jing ki klem nong rim ka jing ki klem da don ka no ka jing ki ka ba da I shong nia shisha ka bomot kalong ka ek ba ka bom itenam bat ki breu pon bha ki benyenga ha banga ngajur ki ha kata ka por ka bang ngadang sedang ban ya lenti bat utrai te ka jing ben jong kiru kamlong ka babakla hanrei ka dei ka ba shisha hi ka ba kam dei yang ikum ki khon kristan bangin rki ha ka to rukom hanrei ngin rki ha kata ka rukom kum kita ki khon ki badan burom kum kita ki khon ki jong ble te ha itu ipor ibang ngajur ki taha kumto ha ipor ibang ngaju ya kren kai kumto te ka babon ba u jisu u mi no kai na ka jing em ka jonga na mar itu I khlong beren barabor pin singu tho igani la ra phos niu I khlong bas ngai khlong shin rang kamot ka thau yo jisu la ra phos niu ya I khlong shin rang ka babon ka thau yo jisu la ra phi I bu sngai tu plung ka babon usngai u plung ha jing em jong phi la ra phi phos niu khlong shin rang po yong ba shitom kamot phi pin shitom yo u te katuru ka ba ulang mong ka shintur ka jong u dei ba ngam ju husiar ha ba ngakren teng ya kren kai bir ya kai teng empat kani ka shintur ka jong ngi shi ki ta ha ya ka ba ngim dei ru bar ki kamut ni pen mong yo trai kat bangi dang im ka jing em ka ba khoi ka ba sngur kamut ni la dang pen mong yo setan kat ba ni pat ni dang le ki e ki kam ki ba pen ngau si yo play ka ba mon ni lanang pen mong yo trai habang ni le ki kam ki bas niu ni pen mong yo trai ni le ki kam ki ba ha ni pen mong yo setan te ai ken bangin le be ki kam ki ba ha nang ba nyin pen yap sendon yo setan usetan de ban im ha ka jing em ka jongi hanre usetan de ban dom bala yap no kum tu le se pi yo I yo bsen ha po ka jing po asniu ka jong pila da pila yo ban penyap ka thau pila yo ban penyap I ka to ka pop bat lada utu besen udang im udang kelan ha kejat jong pi udang kelan ha kti jong pi udang ya chua jong pi udang rung ha ka yeng sem ka jong pi ka thau ba udang im ha ka jing long jing im ka jong pi te pi ha pan wat ba ki lat kelenti kum no ba phin lat na ka kti jong nu setan ka mut da ka ba phin shakri ba utrai phin ai lut yala de sha utrai ha ba pi pentrai ka me ka kti ka jong ble
kamot usaitan un yap nok na ka jing im ka jong phi te kato ka bangar shimno itu iklo kamot nga kala ka bomon ai ngiru hawa utrai ban pawi ni yagi jingduna ki jongi ki pop ki jongi ngin nom shu snap ko to hen regen sngo si ngin sngo si bat ngin shim biang pat utrai sa hisien namar man bangi le pop usat u jisu mi no nani bat hawa mi no kamu ni penmen saw u bat ngiru yala de ngim yo jingkur ku hawa utrai dante hawa jingim ka jongi te kato ka bang mare bat itu ikhlong ka bomon hapdeng kalenti ka ba khoro khoram kaba ngi ya te henrei haba utrai udon rengkat bangi ngim sngo tho itu khoru khoram bat ngi sngo bangi ya be hakalenti kaba bet lane ka lenti ka basuk namar kata ngapoi ta ka basuk shata shopo shiliang bat keto ka pistol kaba la yo na gitu gibrio kaba utrai jongi haba itu ikhlong ka thau utrai jongi haba ngabat yo hangne hakmat kumtu bat ma upat ita gan kabamon ba lada pinang ban IT la ka jong ka jim ha ka ti ka jong u phi le ka mon ka jong u don ha ka jim ka jong ha ka jim ka jong phi kabamon ma u ni khun lot yi bu thap jong setan nga ngai thu ipi shita yo ngala duwai habang la yo i ta nga sngo thong dei ka jigr khita ha ka jonga ka bala pen sngo si yo tra jonga ngala ya le ban brat lot i pop par khoi hare dang don hi ine dang don hi tai bat habang try pat pa ngada sngo si ngada sngo thang ngada shim pat yo try sa hi sien bat ngam jur khita ha shu na do ka ta si ki breu ki ba ya sa ki ba ya chong dukan marjan bat nga ki wan kiu shajrong ki opishitom ne tengo ong ngam shitom khlem yo sngo mata ka si ba phir khi henrei ka da ko lomba ngala kala ka bomon ngam jur kita ha shu ngala khi ha ka ta rukom ka badai ken ka bangan khi ka mot kum kita ki khod kristan ki de ban haba ki kran ru ki de ban kran adakar haba kir khiru kin rakhi adakar ka mot kata ken ka ba ni pen sngo bhai oblei bat ni pen man saw no yo setan bat nga kwa ban ong ye phi la da phi smart hi ban pule ka ten ka jong oblei la da phi smart hi ban em ka jing em ka pen sngo bhai oblei ka mot phi phim dan kam te ban ya khun ka mo utrai hi un ya khun na ka ban ta ka jong phi na mar ma u bat ik to ka pistol ka mo u ya khun ma u ten ki bre ong ngam la ban e ye kini ki jing len ki bas neo ngam la ban e ki jing mam ki bas neo ngam la ban e ka tang la ban e ka ta ki do chi bon ki pop ki bas no ha ka jing em ka jongi ngan ye tho e phi dala de ju don u weiru u bre u bala henre u bala u de tang u taw bala IT lot ha ublei bat ublei ken unia khun na ka banta ka jongi na mar ka thma ka blei ka jongi ka de ka jongu la ka lo ka thma man sim la ka lo ka thma ha ka bai dei bat u nong shun jongi u bolong setan u ba pen le pop yingi la ka lo ka thma ha ka bai dei bat ka no ka banta ka ba ngi ha ban ya nanti hang ne ha par thai ngi dan kam bangin le hanre ma u ken unia le na ka banta ka jongi na mar kata ka wei ka pop ka ba don ha ka jing em ka jongi da ka bor ka jongi hi ngin omla da lele ru em henre la da phi ra e utrai ha ka jing em ka jong phi da ka ba phi yai pule ka ten ka jong ble da ka phi yai pen singo bhai o ble ma u ken unia khun bat phin la lot ik tu ki ek e bar khoi ki don buon ki ong ngam la bat e ki e bar khoi kadang don kadang sno be ki ki e bar khoi na mar bale na mar ba phim pat IT lot yala de how try la phi IT lot ma u unia khun na ka banta ka jong phi shu IT lot phi shu don ka download ka ban thrang ma u ken un pen la bat om judan ka wei ka bom la bat u re baro ka long ka balla de na ma kata kata nga kat badang ya ki si ki por utrai ulas dang ban pen i pau nga bat habang yo i ki jingduna la jong nga ju dem ban duwai bang pan bor na u bangan lat bat pelat ken nga na kita ki e baro khoi de ai ba phi na do menta ka si phin sngo tho ba da ka bor ka job phi nam la han re u play u balla na mar ka ta ai jaka ye u ba un shong ha ka gm ka job phi da ka ba phi punlut por bat u man la ka si ko banga ju hi kai phi na ko ka por nga yai pen kin mau ye phi bat kin mau ye kan ye baro bor kat ba phi dan im ka gm ka pun sngo bhai u tra u setan ulan nang man sa ba ka poi ka por ba u yap sin dan na ka gm ka job phi bat ha ba u yap na ka gm ka job phi phin ma i ka jing job ha ba phi em ha ka de por thai han re kat ba phi dan pun sngo si ya utrai ka mot phi la nang pen mong yu bat hadu man ta phi dang sa na pna yu te wat ai shu ken bangin dang sa na pna biang yu bat sa shi sin pat han re ai
ngin long kita ken kiba pen mong yo setan rio tra jungi ngin pen kemen ken ko pa ngin pen kemen ken yo tra jungi ngin yai pen kemen na ko ke por sha ko ke por te ngai pio ji gur khu kin dia ini jing yo ipao ibang ngang la yu I bat ngai kan long ka jing gur khu pi ba pen sno tho ha ba pio I ya ka no ka jing yo ipao te to ble yo ban gur khu pi ya ro itra